Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ka kanhuan jong Nonghikai School ki bala pendap ya ka examen Meghalaya Teachers Eligibility Test Mtet ki bahapo ka Shatri jong ka Mtet Qualified Teachers Association. Hakhan reu trek mentau nailor arajar arpau kila Dawa nakatnat pulih putih jong ka Sorkar jela bahkan Pynlong no kam kloy ya ka personal interview. Namar bakapor jong ka sernat ne ka certificate ke bakilayo na ka office rekam jong ka Directorate of Educational Research and Training. Hadian baki lepas jika nik eksamen kalong tang arsnam. Badap jet kala ubolong way nik Nonghikai School ubala pas jika eksamen Mtet mentau snam arajar arpau habaykan bat kinong patai kubor ulayatho baka ni kajing Dawa jong kanika kanhon Nonghikai kalong baka Sorkar kanhap ban perkhat na kabenta kito Nonghikai ki balajan kanjo Yakarta kabalajan kot karta ban thepkam katkum kajing tho jong samla badap jet kala ubolong ru convener jong kanika kanhon Nonghikai balapas Mtet kidan hadu 1000 sanspa nyophongot Nonghikai ki balapas ya kanika eksamen haka kerdan lower primary but upper primary haka jelahi borokawai kepat ini ke Sorkar ba kan punya step no ya kene kar kom ban thungkam miki Nonghikai haki government school baik badan hapoka state ke jongi namar bakan ni ka advertisement kala apply kalong nadu ka advertisement bala apply kalong Shillong bakala sediet ban apply kalong photorik ban penpoi ki form barkum ta ka namta ban display ka rejected list pat ko ang kubah ndriu tarik wa August arjar arpau Henry pat kung bakal long mata nakadaw jud ni pandemic ka government kung ba in extend ya kata ka diet ban display kata rejected list bat kum ju ya ka diet ban Pynlong ya ka interview te hadu mentaru kala jindon kum balai benai ka Sorkaru kampat le halor kan ye te nak yang jungi ngi request na ka Sorkar ba kan le halor kan ye ban pen step no ya kan ye ka proses jong ka ban Pynlong ya ka interview kana bakal ban thung no ki Nonghikai ki bukura kini school ba fair budan hapo ka jela kana bangi kum ki Nonghikai ki bala train bar ki bala pas ke Mtet bala train kumut ki bala pas kanika DLR examination napo ki dayat ba fair bar kum jur ki dan ki ba pas kanika NIUS exam kana bangila ban chakri yaki kana school kum hakani por governmenta haka ba kini ki school bar ki dunai ki Nonghikai te kala kata ka dong ka jingkir pa nakal yang jungi ya ka Sorkar namar kum bakalong ba kini ka Mtet certificate jungi kalong valid arsnam tang arsnam kata ka validity juga ni ka Mtet certificate jungi bat kung bakal long menta ya ka certificate jingi la apply lakila ay ngi naka DRT hapo ama ya ka Mtet certificate na dus photo ujun ki pala ya ka ki nilayo ay ka ni ka Mtet certificate jingi te kung bakal long menta kalaya kumba lay banay ay baka ni ka Mtet certificate jingi kalaya kata ka validity jong ka hindi show bakan ko di ka ni ka Mtet validity certificate ngi ko baka Sorkar kan penya no ya kata ka recruitment procedure nangar kum bakalong ru kidan na pedang jungi lese kiba balapas kiba ko age jong kiru kila jan over age namar ka relaxation kat kum na ko government ka ay bakan day life hours nam naman taki general ba naman taki niki SC ST kan long life nya usnam te show ba maki kit ko na kata ka taka jinglong over age jong ki ko baka Sorkar kan perkhat kan na kabanta jong kiru kum bakal ayat manta kidan kini school kila khang kada untuk kila katuk ane bana hindi pat ki school ki situ bakin ki khana kidan kam ya kata ke education te kum ta kila panya ada kane ko online classes ha ki school ba fair tengi i kum ki kot khubor ki ba menta ngai i ba kidan ki kimi pal isi ki ut halor kane ki online classes baka jing bambiang jung ki bakalo kum ne kum tai ngemla bangin belem ba ong badai nak ka jing bomlong effective ki Nonghikai kawai ngan ong bifi kala ban lese ka de nak jing duna jikin Nonghikai kini school ba kinumla ban Pynlong effective huduk kata bakin chakri kat ne yaki kena namar ba kadon ka badan haki baki duna kadon ka badan tena kalian jungi ngiko bangin kentu kan ka Sorkar ba kan pai halor kan ya ka jing baki kena school ba kumju ki pa ki kendo ba kumju ki Nonghikai ki Nonghikai ki kendo ba kan thung kam na ki bala long ibet ki banlong kita ki assistant teacher khang ba mangiru ngila ban sak ai kata ka service jungi kata jing chakri jungi khang bingila ban Pynlong ba kan online classes ne kano ka rukom ban Pynlong ki classes kalong ka balong effective kan khang bingiru da ka jinglong train ke jungi kino ki training bingila yo ana po dia na po dayat jungi ngila ban ai kan jing chakri ki ba khambha na mata ki Nonghikai on na mata ki khna school ka balong ka ba bha na mata ka state jungi barakoi
Kisong at kumka jing pelat jong ki SDSEO. Namar don ki SDSEO ki pelat ki pos kum haslong hendai kum hapo nongpo hari boy district kan kim pelat. Ki biathu kan noteli ki don ki vacancy. Da ngilai ekran bad SDSEO yang ba ngimpat lak ban ong hadu kan no namar ba ki mut ban recruit don ni kini ki pos ki ban song thaj ha kini ki penai ki badang don ha breng kene ka recruitment. Tak dau kim pat lak ba ki ong ba kim pat lak ban ai ya exact number kan noteli ki lak ki pos. Na kam liang jungi gi Nonghikai gi beladap ya ga DLED na ga BED gi beladap ru ya Mtet ni request kenya government subhaban ban penkeloy no ya kene ka recruitment namar mentang sak stang ke personal interview ladap lut bar khoj ladap ya Mtet ladap lut ban apply ladap lut you ban le gi jingpha jongka handrei hadu menta kim pat kandak ya ka personal interview tengi kerpat ya ka Sorkar ban kandak no ya ka personal interview namar bai kiwi ki posu ki Pynlong ki personal interview bun teli ki Jakarta tengi kerpat ba ya ka ni ka posu subha ba Pynlong no personal interview khnang ba kandong ga jingsuk ya baro khnang ba ki Nonghikai jongi ki bala pasisya ki bala adap sya ka qualification ki la biang tekin yo no kan ban hikai ya kini ki pos bala light bala polite government.